Shisngi hadien ke jingmi ke jingkan tho no ba Steve Cream President ka New Trap National Youth Front HNYF East Kazil District ya ka kong Cynthia Kharbunna kalong kami ke basong krong akandai lat kum ke bapen tho bria ya ka jai ben riau ka kat ar tarip nai wi ang ar jar pusan kani kalong kami ban mi syakmat ban pensyai nia halo ke jingkan utei nong yelam habakren sikilap thai kubor hakano phai singi ka kat ar tarip nai wi ang ar jar pusan ka kong Cynthia kalong baka klempen tho bria ya noino ru Henry kale ya kani ka kam namar ki jing e ki bahab ban mat bat dakamon jongka klempen thut ne pen bor ya noino nolor kata kalau ongru baladau bakan tho udai kun senang ka kami udai ban khnra shwai ki biyat miet kinong tu nolor kinong di drugs namar ki dai maki ki bapen tho bria ya ka ban riu ka jingkren jo itu iba naka seng halang mo naka nang binjar kerteng ndrei kalong kata kenyanga mo namar ka jingkren jo i kumba ila yo i banga oi ya stia bu khar tharai hoi ka jinga kren tengah kren ndrei ngam pacu don jinga dei eru am bu khar sia mo namar ngang aba song yo te kiwan ki customer khar ngakren kiwan khasi ngakren pan ki English ngakren tan shoban kren te da perkhat bahagian tertib swakan petken ka tukasan bud na thoyu untu ka tukasan bud lo ngatho da pulis swakan ka tukasan bud na thoyu ngatrai ji bai banang basta da pulis swakan ndai nga ka bapen bud nam ya ka jat ben rio mo ndai nga sim ka ni ka kam along ka kam ni song tu la kanos ni la khat lai sni nga song ala yo siram habang he te ngala yo ten tamar habang te bang ngasim te ngala sim na babun ha kapisa te habang te kimap te ngapsi ko man ubnai te shoben kren ge te dapat khat ba kan ibdei nakaseng ko tagan ladai din nakaseng seng balang beli imle untuk ki wiki seng khanrai ki tuki ba ya ni khanrai ki tuki badi drop khanrai ki tuki ba tia akan tu surok khanrai ki tuki ki batu ki bai ki butun songsi ki toris ki nong ya nong yang wari ki kasi rumah te pet choi ki tu se kan beli pipet yang wat ka kur kharbuna ruto bong ba wat shong wat le shuk tu ta kan hatu kata kur kharbuna kala sa bin siwi ta karam ka sha jonga kala sa bin tip kata jing jar jonga ka syukren gum tu hatu ka yarap sa tu mentaro kam yarap re te du ka kumi jonga ro kam khang re du lok ngar kam khang re te ngale kun no ngabun kila tamang ngalaji ya kani ka lenti ngalaji Doi ji ba la da pidi u ta kun chin rang jong ka kemi le kum ta pet choi kitu se ki point ngali ngale ayu ngakam tha de ka jat jong itu ba nga tha de ka jat la jong nga tha ka long ring ngala jong nam ta jong nam ta ki kun nam ta karam ka sha ato ila sa bin siyo ta karam ka sha jong imla wat ka bahayeng wat ka kur ka jat jong ka karbonar kimla dengan syong bet ngan peteng lem no ma syong ni apor ngam di jendi na di wi judi na yo san puting ka lekin tip kata ka karbona kintip intip ini ba bangadan jingduna ayu ngaduna ka nga hapsio habang hapsio kibriyo man ka sna hapsio kibriyo ta gan shoben kenen da kren da tip ken ba da puli kan ba ngam di ba krong ngam di ka tu ka khar ka ba ngan bat ikijan ngan kta yarap lem yang ayam Masyong nuntu dari kamu semua baju kibriyo, dah bah kamu semua baju kibriyo. Tapi tiba lada piti utau pun cendang jangka kami le anta, let kenrai gitu se, kenrai gitu ki ayu. Kan tahan datang jing pentobre ya kazai benriyo. Tahan ndi badan ndi hai ngak krong, ndi banganga ngak penbor kibriyo. Ki kasih jungi kipun hai ki bamalai. Talem no gitu sih kadi ka hok jong kita naru ngayang ngasong ni kadi ka hok ka jong ha ngale kum no ngan wat kam sono ngalawat ngala persang mo nganya taxi ngam nang te ngan delivery ru kamet ken thai jong ngala rang ba riu te dapang di stom te mun ayu imi jong ru to imla re hap pet kita kikun arngot di bapang di stom anta hospital Kuwei pat ki basong di jing di ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority bala ai jing shan ya kani klong kmi kila pen pau ka jing songsi halor ka jing kran unong yelam kaseng ha ka ba ki long bo dei ban wan kran shwa markmat bat ka kong Cynthia shwa bat kan tho nakalian dong nga pada ka jing kran dong ti ba em nga long ngam small tenat tek dia em
namar ba kajingkren jong I ban ong ne bai doni wei kan thai kasi ba shong krong ban nam ya kajala dai katu kala dai ka bakala namar henrei ma iken ba dai utau rang ba shim kata kajingkit kle katum kajinglong rang ba jong iem haswa ban kren yanu ro dai ayu ban le ya kendu ini kong kli kenya I pisang hang ni nakadaw ayu bapelong ya pi bapin mi pamadan bapin krong gumni in batay kanya kajing jong imo de henrei menong na ba in kren kumai ban ong ba kikin thai aswa bakin sim ya karai bakin wat ya briu kim nang ban perkhat kim nang ban jin terkum kren jong I kedau ba ya ini kong kamat ide ban yok ba perkhat tang ba ya katam dei ba ong na ba nga ya sya ya I ru gai kai ke jingtip jong ngai de ulok jong I de pasti hado kan mentaru bro dei na marngin pat bena ya I ba yi syong lok kha ya kom kren jong I long golong no ba pen kta ya pa ki kikin thai kasi na mar ba ngaru hi ngadai ka kasi ngayo lok kasi ki kon nga kha no kasi dei na mar ka doni ke jing kta ya ngaru ba kasi na mar ba I pen mi kum tu bong ma dei ba im kim nang ban sim banjit ya ubriu dei namar kani ke jing chong jong iem kam cham kedau ya kata ba kom syok kha syong mat kam kedau deh kani ke jing chong jong iem namar ba ilamat ya ke jing mar ngi ki kan thai ki baduk mi na yeng ni bala mustep ni khet khaw da me dei ada kam piang ke yo ka hat ki hap sim kam ya kata karai len henrei ho oi I ong ken ba kala ai ke sarkar dei hang ni iklan penrem ya ke sarkar ba kam ai ka ai Namala dayay makanaro kata kayo kahat bapli imdan. I hapsin na meta karay na mar karay simet. Kamday karay ka ban pantobria yanu ru. Mar kajing ong ban pantobria ya kajela day ila bakala na mar ba. Kinong to kanyo ban pantobria bahaya ka kinong lek kinong wan waklo pala. Bapli subu basuang ka perkay GP menta. Kamut kada pulo ubri ya ka pala jong I ru bang rang don ka GP kidang yo em bai bam bai lek ban wat bai wan henrei lada uniu ba em pek bahaya gini kinong tu kila ba ban yaj ban wat ban pen ai kam ai jam tharai kam sembun gini kinong tu ru ban nang ta ki badi drok banong kong ka bat thau bria kinong di drok ka wei kinong di drok bat ki kenthei ki bayang damit kato kan gadai bapen tok bria ya kajela namar hato kam le ranse ki wan ki bru ki banabar ki standar khat ar chi baji kin don ki bayang ki I hang to kinong kumno kimong ba kami khalaya kadai babun ki bru balong kum ta kum ni hato kimong kam ngin la ja pa mi khalaya ni satu kam ja buram se namar kinong krong hi barok ka wai gari India kadot kila ja pa Delhi ubon nong krong ka dah henrei ka Delhi ka klembun nam member ka Delhi bun nong krong ngala Shangri ngala ja Kolkata bun nong krong ni klem cham ong ba ka Kolkata ba bun nong krong tangnya ginong tu namar pila ja hang no la da bun nong tu kata ka dei gi thok bria ba ngin le ja Kolkata ngim tre le cho namar bun nong tu ngin le ja Delhi ba bun nong tu ngim tre le cho te ginong ibriu di bana syaki ginong ngin le pa Meghalaya bun nong tu mentala duna turis mentala ki le direct ki le sora ki le dauki kala duna bahir barung hang nile namar abun ngun nong tu cicin bang ada yo I namar chipau hajar chakla turis nakla kado em kadai ba penjak buram kenya ka jela jongi kadon da kalong yeng long sem ka bateng kho mau siang man si em tu rum long ya jakai rum long namar la don khun dan nam ka jing sneu ban ya jakai no nang ta ban di drok rum long sha kem la ini kong ken ba chong dai rek krong hang to ba hai to ai ba klem ai ru nai ai dan kala ban penbor inu ru namar katu ke jing syong jom I klem khot hiru wan ayanga macam khot ngaru nga ya sya ya I namar badai kalong kemi gade ke maslur idan ka jing sopra ka long kemi mar ucenrang barabor rada ya syong bat kalok umi marwai na ye takan thai ka hapkit em ya kalang kor ka bakia shekan bread itu gi kun mar ndai dia ka banong ba not kum ka wai ka perthai ban bread gi kun malaka ni tangi habri gi kun rada ngi yo tangi hap krong ma surak ngin yo em ta ka bamit step gi kun kadai kata kan namar ba nga karpa di ba
Subha bani kan do chisti ni kong. Keren naga ketin keli ya I pertau ya I. Kenang ba insulto kan ya ka. Ya ka ke jingjia ka yang ka sem jong I. Ba pili dadan makna ulok rubaduk ba belas ni. Umla em ban pendap ban penkot. Kata karam ta ka sya namar ngi borok khan ni don ram. Ni happy ban siwi ta karam. Dala da karam pada ladang imla ban siu da kabriu da nayeng wan tan te. Ban sem hap sim kata ka wei karai. Katu ka jing ong ba ka peleran ya ka jat real. Ha ka jing sngo jong ka rupa ba itho ini konsentia ida tho da ka plakat. Katu ka de ka jing no sinyang jong ki pat ba ki ba solem kin no ki bam solem ta kata ka ya ka mon jong ki. Dia hendak bernama punya ranya kajat penriau te masuk ke kamle ranya gitu kino ya auria kini no ya auria kini ki bayar syat ya pot ya tem ya hala ki kau gitu ki klub ki bayar syat ya tem ya bat lo bilor kiat ya hapok ka suka surok bibi hong ki sabti potlang ru kumpul liar kababunjan kata macam pelajaran ya kajat beliau kejongi. Ndai barang krong bagi no donation bapri bensio takaram habang. Namal ba gisusu hi kum kapathai hiran menta. Wat mangi baya syonglang hang ni para majan ru walaya ilaya tu ya kajing syam jongi au. Nimla ti baniram. Mal belengi barok khat ngi dei tang kinong bela. Nimla baniram. Makalai wat kami ki pane ki bahayeng wei ki pun kilami ila ka jong kayeng sipawa tin an ya kata namar baki dei takidok islam la jong kababun ti kinom la bat karam ka baisa ini kong mentar patung ka jingtip ka jonga ka dei ba isem na bang na ka banta kadukan te hak dak kawan lo sendat ba ka ne ka municipal ka ra no yang isene sepo moda te kana la ra no yang isene sepo moda imla de imla thiet te ka kat badi kan tu de IWA la subang no em namar badan tu pun kita ka jindawa kami man kasni te la subang no la suai no tolong bansiu pada kata karam tan la ita jing de hang ni tolong ampot buah syuk kan Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya